nga aingo yo blay hagani ka por ya ka bang yo pat ban pasat ya feeling ba na ka kten ga jong blay ban ngap deng subhai pi we haga gerteng ka bat hyang tam ga jong Jesus Christ blong trai nong pen em ujong nga bat ujong pi ka kten ga jong blay ka ong le ye ga e baro ya ka ban pendan buram yo blay kata ga ni ga kten ga jong blay ka ong lada pi pule na nang kong koren ka lenong ka basipo ka khot ka ban lai phuai ka ong namar kata lada pi bam ne lada pi di ne lada pi le ru to le pi ya ki e baro ya ka ban pendan buram yaw blai hang ni ga kten ga jong blai ko ong haba pi bam ne haba pi di ru le e baro ya ka ban pendan buram yaw blai kata ga dei ga ba ga kten ga jong blai ka dan ban hikai ha ga jing em ga jong ab jo pi kum ki bangai dei na mar kata kum ki bangai ha ga jing em ga jong ab jo pi haba ngi bam haba ngi di ngi hab ban ai buram sho blai lada kata ga jing bam ka bangi bam kan nom pendan buram yo blai lane kata ga jing bam ka bangi bam nyim nang wat tang ban ai ngo yo blai ha ga jing em ga jang ap yo pi bha ba nai bam kum kita ga jing bam para shakri namar don ki briu ki ba bam ki jing bam ki ba kim not wat tang ban ai ngo yo blai kim nang wat tang ban sngongu ya ka ba blai ai ki kata ga jing bam namar ba ka dei ga jing bam ka ba la ban dei ga ba penjat ya ga met kalak bandai berpenjat iki dok jam ke jang ki syapo dei na mar kata ba kim nang kalak ban long ka jingbam ke ba ke bonom tei hakamet ke jang ki kata ka dei ke jingbam ke ba kim nang wat ban ai ngu yu blai dei na mar kata ka jing em ke jang ap jang pi ka kten ke jong blai ko habangi bam la ne habangi di ngi hab ban pendan buram yu blai ling ba da kata ka jingbam ke ba ngi bam ling ba da ite jing di ke ba ngi di ngi hab ban ai buram shu blai kabas ngausi kalong ba ki jingbam ki bangi bam ki ni kiski ki ba ki briu ki shat bam ki ni kiski kim nang ya kaban ai ngo yo blai namar bagi ngau tho ba kata ga jingbam ka ba ki bam kam dei ka jingbam ka ba dei namar kata la dei bam kom kita ki jingbam ha ga jing em ga jonga ba ga jong pi para shakri ka dan kam ya ga jing em ga jonga ba ga jong pi bangi ngin kan tat no ya kum kita ga jingbam namar bangi hab ban kan mau ya ga ni ka kten ga jong blai ba ga kten ga jong blai ko ong ha bangi ngi bam la ne ha bangi ngi de ngi hab ban pendan buram yo blai kum ki bangat ki ba shishang ong pi ka bahaya ngi bangi ngi kan tat kum kita ga jat jingbam ki banam ai buram yo blai ki banam yo ro yo blai bangim nang ban ai ngo yo blai bha bangin kan tat kum kita ga jingbam namar ha ki e baro ke bangi ngi le lal de bangi ngi bam la de bangi ngi di ru ngi hab ban ai buram sho blai ong ga kten ga jong blai ka jing kelipat ka long na bata ka jing em ka jong ap jong pi ngi ju ai buram na em yo blai na ban ta kita ga jing bam ke bangi ngi ju bam ga jing em ka jong ap jong pi la ne ngi ju ai ngo na em ngi nang na em ban ai ngo ye kita ga jing bam ke bangi ngi ju bam man ka singi la ne ye kita ga jing le ke bangi ngi le man ka singi ha ga jing em ka jong ap jong pi la da ngim nang wat tang ban ai ngo yo blai ngim nut wat tang ban pan yi ga jing ker khu shwa bangi ngin bam ye kita ga jing bam ha ga jing em ga jong ap jong pi para shakri ka dei ya nga ye pi bangi ngi kin tat no kum kita ga jing bam namar ba ki dei ga jing bam ke benam pendan buram yo blai ki dei ga jing bam ke ba pen sngo si yo blai kita ga jing bam ke ba ngim nut ban ya thu hau trai bangi ngi bam kim dei ga jing bam ki ba ngi pendan buram yo blai dei namar kata ha ga jing em ga jong ap jong pi ai bangi ngin bam ya kita ga jing bam ki ba dei biang ban ki jing bam ki ba ngi nang ban ai ngo yo blai ha ga jing em ga jong ap jong pi amen dei namar kata kum juru ha ba ngi le hikam ki jam ga kten ga jong blai ka kren ru ha ki kam ki jam namar hang to ga kten ga jong blai ong to le pi ya ki e baro ya ka ban pendan buram yo blai ladangi trengi kita ru ha ga jing em ga jong ap jong pi ken mau ba ngi hab ban pendan buram yo blai ningkong ngi hab ban pendan buram yo blai kam de tang namar bangi ngi yo pisang ngi trei la ka trei chu trei tang dap em hendai ngi hab ban ai buram sho blai rengkat bat kata ka kam ka bangi ngi trei ha ka jing em ka jonga ba ka jong pi kata ka dei ka ba ka kten ka jong blai ka ong de namar kata ha bangi ngi trei ha ka jing em ka jonga ba jong pi wat nom chu le trei tang dap hendai trei ya ka ban ai buram sho blai lena wat ju trei tang ha khmat ki malik ban shu pendap rukom tang hakmat gitu kitrai henry bom don kitrai ngi shoot tray arsap henry ai bangin tray ya kata jing tray ke ba ngabat pingi dan ngin tray kan ya ka da ke bangi ai buram show blai amen kata ka dei ke ba ka tien ke jong blai ka dan
ya ka ban kentu haga jing em ka janga bu jong pi kum ki para syakri de namar kata la da pi tre ya ka no ka kam la ni ka business ka bom ai buram shublai ngong yu pi wat tre kum kata ka jing tre yo le se kam penring sedat mat kan pen kerduk khat ya ka jing em ka janga bu jong pi namar ki jing tre ya ki ni ki si ki dan shibun jat ki jing tre pila ban long brio ba business pila ban long brio ubale ki no ki kam haga jing em ka jong pi hende ken mau pat bagi tangi kam ki ba pi pile ki dei ban ai buram shoblai lada pile gino ki business ki ba pimnang wan ai buram yoblai pile gino ki kam ki ba pimnot ban yathu hotrai pimnot ban yathu aga imlang ga salang ken mau para syakri ken tat hukum kita namar ublai unom skol tenat ya ga jing em ga jonga bud ga jong pi bangi le tre kum kita ki kam pan no blai se ublai ba ai ki kam wa ai ya ga jing tre ga jing em jong pi wat te ban pendap ban penbiang ya ga jing em ga jong ap jong pi namar utra ya ga jing em ga jong ap pi kwa bangi shu tre top kwa bangi shu bam club kwa bangi shu top ke shu kor kwa bangi ya jler henrei kwa bangi ngin tre da ko sap snam ga jong ap pi de namar kata ai bangin le ke baro haga jing em ga jong pi ngin le kan yeki da ka bangi ngi pendan boram yo blai haga jing em ka janga ba jong pi namar utrai kwa ngai pi ba ki baro ki banga bat pi ngile ngin pendan boram yo blai amen ai ba ngin kot jimat haga jing em ka janga ba jong pi ngin pendan boram yo blai yo le se haga jing em ka jong pi mentala kata pil along kum ta compare andai kot jimat haga di kapor ban nadu mentang ngan trei ke jing trei ka ban pendan boram yo blai ngan bam ke jing bam kibat pendan boram yo blai ngan di ki jing di kibat pendan boram yo blai wat bam wat di ki jing bam kibat pimnang ban ai boram yo blai ngangai skam don shibon ki jing bam kibat ngimnut ban ai ngu yo blai namar ki ngitep ba kim dai kibat pendan boram yo blai dai namar kata la da pidan kum kita ki jing bam hapala ka jong pi brand no IT la di ho blai la da pidan ki jing di kibat kum kita hakimet ki jong pi menta brand no IT la de ho blai bala da fitre gino ki kam ki ba pen sko si yo blai quit no menta kasngi IT ho blai pan ka kam ka ba dei biang no trai bau traun IP kita ka kam ka ba pila pinang ban ai ngu yo blai pinang ban sngongu yo blai pinang ban pentep yo blai na ba ta ka kam ki wat tre ki kam ki ba pinang ban ai buram yo blai hende tre ki kam ki ba pinang ban ai buram yo blai pinang ban ai ngu yo blai di ki jing di ki ba pinang ban ai ngu yo blai bam ki jing bam ki ba pinang ban ai ngu ken yo blai kum ki ba ngai ki jong trai amen dei namar kata ngai skam pi osgo ya kan ka kiten ki jong blai ka di por ai ba ngin plit i skor ki ba ka jaman sim ki jong ap ki jong pi ai ro ba ngin plit jumut ki ka kiten ki jong blai ba ba ngi le i baro ngin le kan ya ka ban pendan boram yo blai ngai skam pi osgo ki kiten ki jong blai do blai un ker khu pi i wei pe wei u blai udang yo ko boram amen